khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki shnong bapher bapher kiba don hapoh ka thaiñ Ri War Mihngi, kiba hap hapoh ka Pynursla Civil Subdivision, bad kumjuh ruh ki shnong kiba hap hapoh ka Shella Constituency, ki la kyntait war ban leit ïasoh ryngkat bad ka Sohra District, lada jia ba ka sorkar ka ai district ïa ka Sohra. Ka daw ba ka thaiñ Ri War Mihngi ki kyntait ban ïasoh bad ka Sohra, ka dei na ka daw ba ka jingkhong wiang palat ka lynti ban ïaid ban ïeng, bad ki shem ba ka kham suk shibun eh sha Shillong ban ïa kaba leit sha Sohra. Ha ka jingïakren bad ki katto katne ngut ki rangbah shnong na kane ka thaiñ ba kynthup na Umñiuh Tmar, Tynriang, nalor kiwei kiwei pat, ki la pynpaw ba kim pyrshah ïa ka jingdawa district jong ka Sohra, hynrei kim kwah ba kiba dawa district ïa ka Sohra ruh ba kin kdup lang ïa ki, namar ba ki kwah ban don beit hapoh ka East Khasi Hills District, bad ka daw ka dei namar ba ka thaiñ Umñiuh Tmar, Nongjri, Tynriang bad kiwei kiwei kiba don sha shiliang ka wah Rew, ki don ka jingïadei kaba ïajan ha ka riti dustur, ka jaka puta, ka jinglong jingman, ka ktien ka thylliej, bad ka thaiñ Ri War Pynursla kaba ïapher bak la bak na ka thaiñ Shella bad Sohra. Ngi donkam hi ban don ka aïu. Ngi donkam ban ïasnoh shane hi sha kane ka Ri War Mihngi jong ngi ki. Namar ba dang leit shatei ka long shem jingeh ïa ngi ki thaiñ jong ma ngi shatei hi. Tang ita hi. Te la ka sorkar pynbor ïa ngi ban leit sha Sohra, ngi hap ban ïasnoh kti lang bad ngi ki seng bhalang. Ban pyrshah. Nga kum u nongïalam ha kane ka thaiñ Ri War ka jong ngi, ngi pynpaw ba ngi wan shakhmat, ngi mih shakhmat na ka bynta ka jingdonkam, na ka bynta ka jingsuk jong ki nongshong shnong ka jong ngi. Khamtam eh kine ki Ri War ka jong ngi kiba don ha kine kiwei ki thaiñ kiba kynthup lang ïa ka Shella ruh, ki don ki bun bun ki shnong kiba hap ha ki Ri War ka jong ngi. Nga la ïakynduh ïa ki rangbah shnong, nga kynduh ïa ki matabor, nga la ïakynduh ïa ki sordar, ki pynpaw lang ïa kajuh ka nongrim. Namar ba ma ki ruh kim sngewkwah ban leit sha ka Sohra District. Dei na kane ka daw ngi don ïa ka consultation, ngi don ïa kane ka jingïamir jingmut, ngi la ïa don ïa kane ka jingïasyllok ka jong ngi ha kine ki khyndiat sngi. Bad ha kine ki sngi ba mynta ngi la dang ïakynduh bad ki nongïalam shnong, ki sordar, ki matabor ban pynpaw ïa kane ka jingïoh district bad ka jingdawa district jong ki nong Sohra. Hooid, na ka liang ka ngi la ïa dawa na ka por sha ka por na u MLA ka jong ngi, uba dei u Deputy Chief Minister jong ka sorkar jylla, ban pynpaw ba na ka liang jong ngi, ka Ri War jong ngi, ngim nym ïa Sohra, bad ngim nym kwah hi ruh ba ngin leit sha Sohra. Ai ka Sohra kan leit la ka jong ka district, bad ai ruh ba ki nong Sohra kin dawa hi la ka jong ka district. Ngi ngim don ei ei ka jingkhang, ngim don kano kano ka jingpyrshah. Hynrei ka long ba ka jingkwah ka jong ngi ka long ban pynsuk hi ïa u paidbah ba ngin leit beit sha Shillong, kata ba ngin dang hap beit hapoh ka East Khasi Hills District. Ngim shym la khang, ngim shym la don kano kano ka mynsiem khynñiuh ïa ka jingdawa jong ki ïa kane ka district. Hynrei na ka liang jong ngi ki nongïalam shnong, ki khlieh nongsynshar shnong kiba don ha ka Ri War Mihngi, ha kaba na ka liang jong nga ki la jied ban long kumta u dkhot na ka JAC ha kane ka jingmih ka jong ngi shakhmat ban pynpaw sha ka sorkar ba ngim kwah ban don ryngkat bad kane ka district ha kaba ki Sohra kin sa ïoh ïa ka district, namar ba kumba nga ong ïa phi mynne hi, ngi ïeng na ka bynta ka jingshngaiñ bad ka jingsuk jong ki paidbah nongshong shnong, u kup shiliang u sem shiliang, ba ngim kwah ïa kata ka district kaban pynjynjar ïa ngi u paidbah. Namar ba ngi sngewthuh haba la ngin ïasoh bad kane ka district, lehse kiba bun na ki office treikam jong ka sorkar kin sa long, kin sa don sha ka Sohra. Te dei na kane ka daw ngi kwah ban pynpaw, ngi mih shane shakhmat ban pynpaw sha ka sorkar ba na ka liang ka Ri War Mihngi ka jong ngi, ngim kwah ban leit shapoh ka Sohra District. Ngi kwah beit ban dang neh ha ka East Khasi Hills District, namar ba ka lynti ka syngkien ka surok ka dang jan ïa ngi shibun ban leit donkam shapoh Shillong ban ïa ba leit shapoh Sohra, lada ka Sohra kan ïoh ïa ka district. Long ka lynti ruh kaba khongtong, ka bai kali ruh kaba la rem, namar ka lynti ruh ka la jngai. Wat la ki la pynïasoh makna kine ki surok ki lynti na border ruh, hynrei ban ïa ong ïa ka jingjan ka jingjngai te dang kham lah hi na sha Shillong nangne na shnong jong ngi, namar kham pynsuk ïa ngi ki paidbah nongshong shnong. Te ki shnong kiba hap hapoh ka Shella constituency, long kiba nga da tip bha ma nga, long ngam da tip bun bha mo. Shu long tang kine hi ki markhap markhap ki long kynthup ïa ka Umñiuhtmar, ka Elaka Nongjri, nangta ki shnong kiba hap hi hapoh jong kita ki elaka tang kita. Te lehse ïa kita kiwei long ngam da tip bha, namar ngam dei ba pule kot bha, ngam tip peit bha, tang kita hi ki shnong ba mar khap long kiba nga tip.